Ke HYC Shillong City minta kesni, ling bau Presiden ke HYC Shillong City ba John Lingdo, bat usamla en lang sawian, General Secretary HYC Shillong City. Kalau habis kemat ban persah lor ke hukum balapan mira ke office jong ke Deputy Commissioner, ke bala betai ya barok kinong song dukan bakin nongnya kali kamai, bakin hab ai tika shwa, haswa bakin yo jingbet ban sedang biang hikam ki jam jongki. Lem kumta kinum yo jingbet lane sya bakin song dukan lane nya ya ki kali kamai. Kajingmi jong ka seng halor ka nika hukum jong ka DC ka East Coast Hills District, kadai halor ka nongrim babun ki pat ba ki la shub song dukan lane nya kali kamai. Kilapan pausha ka seng ka jing sngokya bat ka jing sier mensiam halor ka nika hukum balapan mi ka office jong ka Deputy Commissioner. Kum ka seng tak sengi hadin benglai ya ka tu ko ordar ka balapan mi da ka Deputy Commissioner jong ka East Coast Hills District habdi bat ka jing ai vaksin. Nak kalian ka seng kum bang la kan sai bangim dan kanu ka jing persya lani kanu ka jing isya habdi bat ka jing ai vaksin. Ndrei habang i pat ya ka tu ka ordar ka balapan da ka Deputy Commissioner. Gi ba lakdo hang tu ba naduk ka arp sauterek mentau benai ba kinu ki breu ki ba la dap ai yo ketika ki nak ban resume dan ikla ban beteng biang ya ki kam ki jam ki joki kat bai tu ki breu ki ba kempat dap ai tika numsya ban ban stang ya kamai ka ji joki lan ban pli kedukan dina kalian kasangi kerensai ba ngi pendram ya kanika ya kanika ordar jong ka DC bat ngi sngo ba kam dei ban penmi dah kenu ga jing kumba kalong tu dah kejing penbuar ni kumbolong tu ordar ni kalong kum ka threat bar ka pen kuslai ki bubun ki pajba ba ki bedang dan hapeng kejing artatien ban chim yo ni tika covid khat khandai tina kalian kaseng ni sngu ban kentu ya ka Deputy Commissioner pada sarkar bahkan perkat arsen para kejuk ke por haba kwa ban ya kemat ya kan ni ka vaksin kedi ban pelong dah kejing perstu pajba bat dah ka bau pajba unyo ya kejing stu ba pura bat un ai da kamon lai la jong de da kejing penbuar ni da kan nunu kejing ni kum katrat ban berngam dan ni ban ong ba en pendu ya kamai keji joki nak liang jongi kum kasang ngim su ya bat ngim su bat ngim bat ngim la bat liang kum ya kan di ka jing penbana jong sarkar aku juk keporu nak liang kasang ni sngo ba kani ka notification dari ka order bal penmi lingba ka office Deputy Commissioner East Coast District menin ka khat sau terek nisgo ba kani hi nadu ka ba sedang hi kani ka notification ni ka order bal penmi limba ka office Deputy Commissioner kalong lali volitive ni marba katkum ka ladangi page ba ladangi pai katkum ka report ka ba limba ka tanat jong ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka Sokar India kaladan ka limba ki RTI activist kaladan ki bala file limba ka RTI activist halwar kanika jing pelong yani ka vaccination mandatory de ki katu kan Italy ki state hapo kari India ka ba kam tobro ya kanika jela megalia ko bang saki limba kanika notification limba kanika order ka bala penmi limba ka office Deputy Commissioner nambar ba katkum ka RTI reply ka bala yo limba ka Ministry of Health and Family Welfare jong ka Sokar India ya ka bala file da uwe ni ki RTI activist Anurag Sinha jong hakaba katgum kani ka RTI kaladan ka jingkeli syakani ka tanat jong ka kot kya jong ka Sokar India hatu kani ka jing aitika kadai da kamon lailut ani kadai da ka jing penbor te katgum ka reply ka bang layo na ka ba layo na ka ni ka tanat jong ka kot kya laong na kransai ba ka jing aitika hi ya ki nong sang snong na kamenta kani ka klam covid ka khandai kadai da kamon lailut bat kamdan kanu ka jing penbor na kaliang katanat Sokar kabar kaladan ru ka RTI ka bala filing ba Dinesh bas saham halwar ka jingkeli baydai bat katanat kot kya kembang na saki ba haki kot khubor kaladan ka kijingja ki bala report lingba ki kot khubor hadian baladan kata jing aitika ya ka ba ngir na kaliang seng ngim pala ban pensasala ni ngim pala ban khubor la kadai ka babhala ni kadai ka basniu hendrai katkum ka kani ka RTI reply bala file du ni Dinesh basahab kaladan ka jingkeli ka tanat jong ka kot ka khya jong ka Sokar India hatu kadan em kata ka compensation ya tu breu la ni ya ka family jong gitu ki breu ki bala ai ya kani ka vaccine ada dan kanu ka cap la ni kanu ka jingja ka ba kata ya ka met ka phat ani ka bala man penduk no ya ka jingim ka jong kiru
kani ka reply ka bala penmi da ketenat jong ka kot ka kya jong ka sokor India kal ong ba haduk menta mena kam dan kanu ka compensation namar ba kani ka jeng ai ya kani ka jingle ya kani ka immunization ya kinong sosnang ka debet da kaman jing na juat ba kam dan jo kanu ka jing penbor tengila habi pedro kadang ka wai ka RTI reply ka ba la filing ba u tarun sekali tengah jengka kot kia kini kejuk ke jengkeli laga hatu ka covid vaccine kadai voluntary lani kadai mandatory namar bangi I bah kini kisngi bat ladangi besok kini ka notification ka bala penmi lingba ka office jung deputy commissioner ka bala batai ba lada ki nongsong dukan lani kinong nya kali bat kiwe ki beri ki betre kiwe ki jat kam ki beper lada kimla ban ai ya kata ketika kembala botha lingba ki office jung deputy commissioner ki beren hapok ke jela kinumla ban beteng ya kakam kajam ani kinumla ban letre lekta ha kitu ki bentah ki bala mention ha ka lingba ki office jong deputy commissioner kan hero kalong kalong kumba penken peleng bat kami hap setia nomor bakat kum ka reply ka ba kanika RTI reply bala file du ni tarun la batai shai ba nakaliang ga jong ka sokar India kamdan kanu kata ka jong thmu lani kamdan kanu kata ka provision ka bonong ba lada ye gitu ki bom aitika anumla shu ban letre likta lani kalmdan kanu kata ka provision ka blasat lingba ka union government ban ong yaki nong icom yaki company lani yaki kinu ki bor penyat jong ki Jakarta Rekam Shmet ban kila ban bekam lani ban sat ya katulop lani ban numsa ban mantre ki lada kimbat ai ketika kataru ka order lani kata reply ka bala penmi lingba ka ni ketenat jong ka Ministry of Health and Family Welfare kalong ka basai ba kum katahi kamdan kanu ka jing sa kentat kamdan kanu kata provision ka bala ban kentat la kadai ha ka government facilities la kadai ha ka jingyo khaurishan lani la kadai ha ka jing tre ka kita bat hakiwe ro tengi stu ba kani ka order ka bala penmi lingba ka tenat jong ka jing lingba I deputy commissioner jong ka iskasel but jong kiwero ki deputy commissioner ki bangil saki kalong hi ka bumla pan pedang bat ka bolong bean hi naduk ka pasdang namar ba larangi paru sa ka Supreme Court order ma larangi base ya ka order bat ka notification bala penmi lingba ka tanat jong ka Ministry of Health and Family Welfare larangi base ya ka Supreme Court order ka bala penmi lingba ka Supreme Court judgment hapadang ka common case law bat ka Government of India hang niru la batai sai ba kat kum kan ka notification la batai ba a person has a right to choose medication of his choice. Kabumot ba ubriw lani kabriw kibuday kinong trasnong jong kari India. Kidannya kaman kabalay luat lakin jet lani kinum jet lani kin kentat lani kin pedang. Ya kanu ka jing semar ka baki sngubet. Namar ba larangi faru katkum ka article 21 jong ka British Shar jong ka ri India. Hangniru la batai sai ba la de pipet ya ka basic structure jong ka article. Ni iro ba ka article kamsim ladan kanu ka jeng penbor lakadai ha ka lat sumar ani lakadai ha kanu ka lat sumar ke bede kanu jeng pang mo namar ha kaniru ka artikel adangi bes pi kadon ka namar kani ka Supreme Court order ka bala penmi limba kani ka Supreme Court judgment ka bala penmi limba kani ka common cause case versus Union of India kaniru ka judgment ka base na kani ka principle jong kani ka article 21 kabaong ba namar ununu beriu lani kanu ka beriu kaba la artinya kata age of majority kebadan kata ka capacity of mind ban shimi ka decision kita hi beriu onum dan menunu bala ban penbor la kadai na kaliang jo katanat sokar ade la kadai na kaliang jo gibor ka ban penbor lani ban bathai ki ban kishim ya kata kalat jung kalat jung sumar hi kadai kamon jong la luat jong uwe pat uwe nong senang but wat ada hapai hadu ka kabro larangi pet ya haba larangi ngam jeliu kat kum ka ni ka common law jurisdiction haniru kidan ki principle kum ka principle of necessity ro la hakaniru ka larangi pet ya ka common law jurisdiction kat kum ka ni ka principle of necessity haniru la batai shai ba kat kum ka ni ka argument limba kat kum ka ni ka argument jong ka ni ka common cause case bat ka Union of India la batai ba wat ada ubriu la hapandai banyak noro ada kapai ke kap dan kapai ke jingja bu brio ubah dan apa dan ke jing stem kabadai ke kap kaban ha banyak no en rela tau brio tre la pedang
ya kata ke jung semar ni kanu ke jung semar kabal terwa na kaliang jong katana sokar lani nakadai na kanu ka nakanu ka bentaro nakadai na kiliang ki doktoru kinumla ban penbor dan lele ya no nong sosnong badai jong kari India what u doktor badai ban puedo hakaba khadu unumla ban puet ada ngibes kat kum ya kanika principal mar ki brewi kidan ya kataka kinong sosnong kidan ya tak hok kat kum ka kanika ya kataka self determination ba kataka self expression ban can decide ya ka kwat ka kya jong but misngo ba ka jing penbor hi jong ka office deputy commissioner is kaseli kalong ka bumra ban pedang kawero i kum kasang ko ban pensayang ni kamdai ba ngi na kalyang sang i persa ya kata ka jing etika ngin persa bat ngim dan hira kunu jing persa andrai ka kadawi ka pelong ngi bangin mi syakmat ka bedai bat kanika notification ka bal penmi menen ka khasa track limba kanika office kalong ba kipat ba menta ki baboni kila dan ka jing kelmar ka ba tlim jing kelmar tlim namar ba kila dan kata ka jing sungo kutlat ka ba ang ba adam etika pinumra su bani tray bani ikta ani phenlei ban kamai ban kaji ka ki pajba ki jongi ki nong snang ki jongi ki dan pedanga jing air museum bat ka jing linga museum ka bakra shi kada ye nadu ba permi e ka notification bat ka por ki on puli e ka notification namar bat de hala ta ka nongrem ba ki pajba ki le phone ngi ki long ba gin le akumno tingi nak lang kasang ngimban se namar ba ada ngisu snap ro ka jing linga pisa ka jing air museum jing brio kala par ban lam skawe par ka benta kala ban kata ya ka jingmur ka jing perkhat ka jongki kala ru ban kata wat ka kot ka kya ka jongki tang namar ka ne ka hukum ladi tang na kana ko ne ka notification bal penmi lemba ka tanat jong lemba i deputy commissioner jong is kasil namar bala rangi paro namar rangi besi kini ki artli ki oda jong ka tanat Ministry of Health and Family Welfare Services ba kumju jong ka Supreme Court oda hi yu isha ba kata hi ka jing ai ya kata ka vaccine ka de voluntarily but kamdan kanu ka jong penbor nakaliang jong kasokar ani nakaliang jong kanu tanap tangi iru ba nomor kadandu ka jingja kat kum kani ka report ka bangil ima kala thoru ba hatu kita ki manufacturing company kidan me kata ka legal liability la da jai ai persa ya kita ki nong sha ai tika hangiru kat kum ka report la thwa ba kamdan kanu kata ka legal liability persa iki ni ki vaccine manufacturing company nama rai kadai ka bentai jong ani jong ka nong senang ban sim ke ba clear la da jai e yaki tena kalian kasang ngim sngo mla ban pediang bat ka wero ngir i ba kat kum ka ha website la da picek ke website jong ka biotech bharat biotech ka wai ni company penmi ini dawai covid 19 haniru kat kum ba pipet ya ka fact sheet kadan ka kategori ya ka bala exam yaki kat tukat ningut ki nong senang ki ba kini ki badai ban etika bat kini ki bumdai ban etika ka bamut ba la da pipet ki fact sheet la tho sha ni la batai sha ni ba ki breu ki ba ki kentai ki ba armet la ni ki breu ki berendon hapadang ka jing sumar ha de ki wepa ki jat jing pang bat ki badan ne ki badan ni kata allergy hakamat ka jki ya kum kita ki breu haswa ban yo ya kata ka vaccine ki de bandan ya kata consultation bat ki medical expert te kum kini ki jing penbrahi kum kini ke notification ni bala penmi limba katanat jong office deputy commissioner ka kalong clearly violative but nginumla ban pedang bal igin terjur ba ya ka sokar bat kumju EDC ban perkat arsien but ai ba kini ke jing etika kan long hi de kaman bala liut ba klam kan ke jing penbor bala se ka ban kata pat ya ki bebun ke balang ban kata ke jing perkat ke jing